Iro itrai sesin pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha ke ni ke video ngan batai pi kumno ba pin yo khiah na ke jingpang Sinos. Te ki ba pun ba ki la ya phone ya nga ba kong na du ba ngata ke ni ke umpniang mi isnyu ngala yo khiah na ke jingpang Sinos. Te han rai ngala delete lot ki message ki ba ki beri ki pa te don ibadang pa thamai menta ke sngi te ngan sepen ep ke du ka message te phin se yo ikan ba ki briu ki yo shishai ke jing kwat jing khiah leng ba kani ko umpniang kaya rap na ka banta ka jingpang Sinos kaya rap ban penyong ya u nyo le tang ba phya ban phone chwa pat enga la da phidon nyo le te ban penjrong klo ya usnyo te ka jing thak le ro kan saja lada don pun bahagi ba phone nga ki ong men chwanga shu ba yong kle bet na do bangata kan ko pniang kam ju don shu kum kata te don iwi ba basa hani hajan ni ong ba nga le la men te ngam da kwa e ban mi snyo han re banga sngoy rap ya ka kwai ka khia ta ka daw nga shim te gi don gi ba mi khnyang shamet chei e ru kita da kan ko pniang ki yo e ka jing khia te lada don kini gi ba pang ki ong ba pang nyang thiet te persyang banta da kene te nalor kataru ngan duwai na banta jong pi ki bapang Sinos pat ki bapang nyang thiet te sependan kam da kene ko umpniang mi snyo te ngat uble unyo ban pen khiah ya pi kumba ki bapon ki la yo khiah leng ba kene ko umpniang te pet kene ka message te tong ini let bania duwai lang na banta jong kini baro kiba don ya gani jingpang Sinos baka jingpang nyang thiet ngai ngu email blay pa jungi ubahap neng na mar melong ublay ba kraw ken ko pa ba e junga melong blay jong ki kamba ken ko pa ba e junga wan ban ai ngu eme na mar ka jing bha ba ka jing kraw ba ka jing isne ba ka jing ai ka jong me ken ko pa try ji super corridor junga wan ru atrai kra ban duwai bat ban pan ha ka kerteng ka ba khoi ka jong me ka jing ko e ka jing khiah na ka ban tai kini ba pang Sinos bat kum ju ru nam tai kini ba pang nyang thiet ken ko pa ba e chunga kom ba ki ba pon atrai kan ran ki la yo mat ka jing ko ka jing khiah lang ba kani ko phnyang snyo ken ko pa ba e chunga kini ki wei ru ki bom pat tip chapang kani ko phnyang ba ka ai ka jing rap e ka jing pang Sinos kham tam ye kani ka jing pang thiet te ngadang shu ong menta han renga don ka jing ngat ka ba kini ba pang nyang thiet ru kin se yo khiah bat ki pang Sinos te ki la dep hi ban yo khiah ki ba pon ba ki la yo khiah lang ba kani ko phnyang te sa hi sin pat ngakur khui kani ko phnyang ba kan long ka dawai ba atrai ka ban ping khiah ikini paro ki ba pang Sinos ki ba pang nyang thiet atrai ka me la kren lang ba ushakri jong me ba ki ti ki jong pa ki dong ki ti jong ka jing ping khiah na mar ka tanga nget atrai ka nan ba kani ko phnyang ha ba ngriyo ban kta da ka ti ka jonga ka ba me la kur khu ken ko pa ba e junga ka jing khiah kan long ki te ki penan kam ya kani ko phnyang ken ko pa ba e junga nga kren da ka bor ba ka ikhtiar ka jong me nga pha e ka jing ping khiah ka jong me ki ba taru kin ta da ka jing nget bat da ka ba kin le i ka mon ka ba khoi ka jong me ken ko pa ba e junga nga tap da ka snam ka ba ko dor ka jong me nga dum mok ye kani ka jing pang ate nga khom ha kerteng ka ba khoi ka ba bor ka jong me ji su banana suran ngai ti pa ha ki sang ti ba khoi ka jong me ki khon ki jong me kin long ki ba kwat ki ba khia nga da be sha jingai yak men sim jong ka jing pam do ka jing penjen jar ki khon ki ti han ra ka jing suk ba ka jing kwat ka jing khia ka jong me kan long ken ko pa nga shu bo ti no ha ki sang ti ba khoi ki ba bor tam ki jong me ji su banana sura hallelujah amen but amen te uble nyo ban kur khui philang ba ro te barabor ha ba phiduai te duai na do ka do not compare phim nang ban duai han re ai ba ka jing duai jok phi kan long ba mi na ka do not uble upet ye ka do not pet ye ka jing pna thlen to uble ka jing su nyo ban kur khui phi ya ro itrai